Kublai pi baro mentanga dan hang ni ban pentip syapi baka chua semli film production kan pelat no ya ka official trailer jong ka film Tingkai haka khasan trek mentau benai September ara jar pusan ti ka por ben pelat ya kan ni ka trailer kalong haka por san baje janmiet haka YouTube channel chua semli production ti ka bakham sngot tana shishu kalong baka chua semli film production kan I price ya kibawan ban tiket Nyngkong haka khat khandai trek kata tang ka first show ka por kalong khat wei siteng te phila banwan ban yeng line ma na do ka por khandai baje namal ka tiket kan play 4 baje tilada P1 ban Thied kan tiket da fio ban Nyngkong fin sayo sia jatingka tiki airu sia jar Kynthei sia jar Shynrang namal ma da kila yang lan ki Shynrang kin saya khani am kum tup Kynthei kin mla ta ka daw kin ai lang ka price Kynthei kin ai ki Shynrang kin ai te ya Kiba aru kin ai price kata kalong san spotting kai Kiba ar but di Kiba lai spotting ka te phila ban wan pe kan film but fio ru ka nang mo fin yo da ka price da ka cash te hang tu hi kin sa ai ka ya ka pisa anda phila wan Thied ya kini ki tiket juru ka chua simli film production ka ai kublai kitu baro khoi ki balale reels sapo Instagram ka blakot hadu khan ru hajar ngon ki balale reels ya kan ka jingruai na ka film Tingkai ka blai ka teng shit kat ang tengai kublai ki wei pai wei bat kum juru ka chua simli film production kan sa ai price ya kitu ki bala bon view bat bon light ha ki balik reels sapo Instagram te ka price ru kin sa ai ka khat khandai trek mentau benai September tingai kublai ru mo ye kitu ki break ki balale reels tang na ka jalla jangi hendai nadu ki bana kawai pada ka jalla ma kum Uttar Pradesh Maharashtra kila le reels ya kan ka jingwai shit kerang kat no ka long ka basotanat mo yang ngi kinong shembenta kan ka jingwai ru ma long baki wei ru ki sotanat ya kan ka jingwai tinga sotanat ban petip syapiru mo ba udan wei doktor banapuni u belapan jingbet na ka chua simli film production ban pen kala ya kan ka jingwai shit kerang syakaktin hindi ka chua simli film production kadang up mentama na hadu bandala mi ka film de ngakal man ba insa ai ya kan ka permission mo yo de lang ka basotanat kalang wat kibri bana baru mo gila sotanat ban pe ya kan ka jingwai tinga aku beli rumah ye kitu ki beri ki bala comments hak po ka YouTube hak po bang ipen mi ya kan ka jingwa ba filai comments tat bar kum jo ye ki ya baro hi ki bala comments ki bala kot menta hadu lai hajar ngot ki ba comments de ka chua simli film production kan sa aru ya ka price tinga aku beli ru ya baro kitu ki bala comments ha ka tu ka jingwai shit kerang but kum jo ru ya kitu ki bamshem la job mo ban yo ban ya khni ka tu ka comments ka baning kong tinga aku beli ru ya kitu ki brio ki bala ngila ai ka chua simle ka la ai message ki mo ba kin wan ban shime ka price and ki kentre ki ai lat pade ki wei tinga aku beli ki ru mo but kum jo ya kitu ki brio ki bala baka chua simle film production kala message de sobha badwanche mi ka price jong phi hapo ka khat khandai tarik mentau nai September te ngaru ngam tip mo mano ban yo ta ki price ndeng second do haka khat khandai tarik ba ngin sapen isha phi mano ki ba yo Nyngkong ya kata ka price ki ba comment mo dengan sapen isha phi haka khat khandai tarik mentau benai September hapo Bijou cinema hall Shillong tika po ban pen I ya kan ka film Tingkai kalong na do ka cruise teng minstam baje janmiet san baje janmiet bat nyu baje janmiet te ya kan ka film an sapen I na do ka khat khandai trek mentau benai September man na kasngi tat hadu ngin sapen TPP hadu landu kan kot ikan ka film te ngakal men ru kum ba pila kersan yang ha ka tu ka jingwai shit kerang te ngak pan ka jing kersan ru ba andala pen mi kan ka film ba kan langkum ka tu ka jingwai shit kerang hi ma ba kan hit ka film janga ba kenang bangin nang la ban nek khamba shu bangin nang wan ra shu ki jingwai ki film ki betenat kum balong ki wei pat ki rima ki wei pat ki kum ki Bollywood kum to te ngirungi kerman ba sien ka sing salong kum baki